khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Te mar shu ïoh result ka nong mo dap da ka jingsngewkmen wat ïoh ïa ka pyrtuit ka score, pyrtuit ïa leh wat poi kat ha kyrdan wa ar na waroh Meghalaya. Te kat nong dap da jingsngewkmen wat da ïa u rah burom ïa ka score ïa ka yung sem. Bad ai khublei leh ïa ka bei u pa ïa ki nonghikai. Bad khamtam ïa ka principal wa ka vice principal ki wa da retire ni snem. Wa da hikai ki nga leh 2 snem kam tu class 9 class 10. Te kat nong mo da kmen wa da ïa u ai te satisfaction ki wa wi na khynnah u hikai ki da poi kini thong. Lada kat tu hikai ki boi 30 snem ro kam tu sap jan. Te em wi khynnah u poi da kat nong dap jingkmen wa da ïoh u rah ini burom. Leh pyrtuit ïa ki pyrtuit ka score leh wa da pyrtuit ïa u poi ha kani ka top ïong Meghalaya ha wa ar. Te ha ka jingithuh wa ka preparation ïong nga kam na man ni snem 2020 kam ni bun pandemic. Te em hi u khreh ka daw 2020 kam tu te man wai ka sorkar ïa ka score kam tu da ki sngi put te kam tu ka la pait tang em u khreh diong u khreh hok adu kat te. Te poi January kam tu rap sdang pait kon te naduh February sdang khreh ka di hok February u March u April te em hi de u chong sngi kam tu haduh wa dep hi exam. Kate kam prepare ïong nga. Te ka message ka kwah ei ka bad wa leh ka wei sngew ïa hap tam wa nga mut ka tu ka ong Elon Musk, if you need advice to start anything, don't do it.